Kumlay api ki pajba jong kari khasi jantia kiba sachisin pat ngawan hapi man ai kini khubor menta ke janmet mene mensni ngala syang barok keleng saudong yakane ke West Khasi Hills kawakan thop karambarai constituency nang tengah Motion Road constituency bat kanong stoin ha ki lat ha ki dukan ha ki lintik singkin ban lap ya ka ka ba ki briu ki sngew mat ya ka ka ba ki pajba ki ong wat langam yolat bantan video kini ki pajba pasai ka sengingan sa persang no ban penmi da ka dur jeng ki bebon malang pajba namar mentang adang sim teng ki interview ba ki sngew kumno kalong kumno kala bat ka be kumno ka khlain hopra ne ka khlain ha ka kot ya cuy parti te nai akren pi namar ba ka jing khon kilong teng kini ki ar te ndrei ka ba ki pajba ki jubab mene kasngi te swa bangan sa poi sekene ka khubor na kwa ban ya thu ya phi bang ayo i ki comment ki ba kwa bangan dang roi ro ki don ki ba beng ro ki don to ki biar ro ki don te namar kata na ka menta ki to ki ba kwa ba kin yo snow biang ki jing roi bat ba kin sengan ai ka we ki jing roi balong kot bat na ka menta kita ki bom ko aban snap sung bahawat pek namar ba ada pi pek kata kamut yo ka mong no ka mensim jong pi to kumlei sibun mentangan nan roi ka we ka jing roi longkot akari khasi jangi ri khasi ba i tenah ha pha kilun pangat hir ka be kale kistiu pu i tenat sau đăng ký karya gilung ha clear ngayeng sngew bha ban pek kikmat jong ha clear ngayeng sngew bha ban pek kikmat jong không lấy tao tingin niya point na siya kanay kakubor kabangan ay hapi menta kamit namar menta kamit nga nangalawan na kabalik jing lake kalde nga bangan ay kakubor ayu ka don hakatay ka constituency Rambrai ayu ka don kanay ka constituency Motion Road ayu ka don kanay ka constituency Nongstoin te katkum ki jaka ki banga poi haki dukan sha haki kentei haki rangba ka ba ki alap ya thu khana te teng ngasngew da batairu somat ka ta ya kini ki parti pra ladangam batairu ki pajba ki lam hi kata ka subject te ngasyam ke jing hanrei ngan ya thu ya phi ba ha ka constituency Rambrai te what perkhat big ba upra te jingai ba ha mau thong kot lane ka Motion Road constituency ru jingai ba ka jingale upra kalong tang hang ne hanong stoin la un job ne un syarem kata kamut na ka menta ka ne ka MP election na ka menta ka ne ka MP election te balay ngangan bisni yo pra balay ngan isni to presiden rangba jong pi ba ardan namar uday briu jong bulehi uday briu ubanang ubastat balay ngangan bisni nrei kine kinong kendong kim ya hap ya kane ka jing keren kane ki ya ki isu kim ya hap ka isu ka jing keren ba ardan kalong kaban kong kalong ba kasang kam judon han has nong kendong kadon tang hasor sulong
te kabamut kabau kudeu ba kasang kamdon hakinong kendong kia song kha peranong kendong kia song lam wir long mo long man to os ngumat kata kejing keren jung kalong kum ki kseu kum ki masi kum ki blang kum ki kuai ki sia chong kurim maki klem jimut klem nongrim te phi hanong kendong ukhen makasang kadon tang so cholong hanong kendong free ani ki mong phi ki ne ki bạch bạ trong cái này cái thành rầm rai cái này cái thành riêng đồ cũng như cái này cái dạch subject kuran te ladau barden hi kum nungyam trong cái này cái party umweng no ya cái tei cái centen bat un panmap no bau la kum keren bakala se ki bạch bạ ani cái party pra te cái jot sisa namar ba kam nya happy banong pro kilong gendong kam don sang kin sia song kurim kum ki bang kum ki masih kum ki kulai dan kata te ka bom ya hap ada ta ka sang ka dan tang sol sulong te kam ka theo kum no ka theo u khasi don sang tang na song da khar ka long sang ne ka theo kum no ngam sung tho ya ka jing batai ng war dan hadu ki pai ba ngi pli ka ne ka video jong war dan pai ba ta ki ong kum no an ki da thang hingak sa pen sneu ka ne ka video jong ba kabakaran war dan hapi ki pai baru namar balai ba ukuran kumya kane te kane kan kakta tamde bangi isi ka parti VPP amde bangi isi bardan hendai ngi isi yaki isu ki bakum kata te namar kata ko ki pai ba nong kendong to da perkhat bha phi to da perkhat bha we sin ba naka ta ke jing ijat bin riu jong phi phin kalet no baka sang kam lele nyom maka nyom ten ani ukun chong khai ka kur nang ta sa ukun chong khai ka kumi kha sa kumi kharu chong khai ki kun ala ya yap ta te lek lumar thlum namar kane ka jingkran wardan ka kta sisai kinong kendong baro tel da kalong kum ne te ani sngosen ap ani ke jing alam bardan sngow bak kta wali ke jing Kristan namar kamdon sang te hanong kendong ngipat hang ne hanong stoin hang tai haram brai hakinong kendong ani ngem no pitip syahaba te kurim ngida swar ngida kentang bahala hato kadon ji turne em kadon sang kadon mane em sa penyetho henre ha bar dan bata wong kam don sang hanong kendong biale bek satu ani kalas tak palat jangan kata ni kinong kendong nyomong jur kan ke jingkren teu bekas chong saho bar dan atau unpan map no paj ba ne habo kren paj ba ne wong bangan i ngan penek hi kato ke jing temu kada penek gitu te tate bye to pra masa job kita ke parti pra ke bekercan to nang kercan betul nang job henre hakaliang jongi nong kendong te langia hision kabar kabau ukuran wong ba hanong kendong om don kam ki surok ki bahe dan kam ten surok rit ibat nyam tang kawe kali te kan surok nong ston hawa kaji hatai pangdilan du wong ba dan kam tang penrit no te ada kawan sekar VPP penrit no kan nong ston hadu agaji anda kalau along man repair em ten nom repair shu itu surok kaba khat arpot ka jingjingai ka parameter ndre en repair no setang new put praput na pedang setang na pedang no konot repair ndre ki saj baru kan ino no kan du no tu surok ka bahe kata ka de jing keren jung haka platform te kabasnyo pasngo sangsat ya kene karukom le te hakata kadur te nga ong menta ba ki pajba ngaya thu hapi ko ki pajba jong kari khasi jantia khamtam kinong kendong ki balashu ki baraikut tiong ban ba pida development kat no spaklur how umadu prestun baru kanrat sangma batu masniu halang dhar pida development ro haga kerteng bang ijaj benrio kemut omdon kam development tengas ngode la pi penjob yo pra kemut omdon kam development uneu doktor marbo jengi ro job
don kam development namar ijaj benriu sulit bej hang tai suya keren bej ya kata kam ijaj benriu nei ya development ti piwat community namar mau pra trek ban ai development nasional sendiri ya ki paralog ki bana jakrem mru bah nongkrem no haba ki pun na konstituensi bardan ya ki surok lu damai uneu udon boy mele barim perteng uta uba lambor melangyang hanal da yarap sauta na wat kulai ru kamachu ani kidon ki jaka ki bakum kita tekat no ke jing solution ijaj benriu bat ka jot ke development don school room don bapej surok room don bapej ka room don bapej ne footpath re chnong room don bapej ying dorbar room don bapej ki room don chu te kamut ni ijaj benriu da ka bayale kum ta pin sayap ko ki paj ba pin sayap pai ki khmat chung madu preston pai shau mas nyu halang namar ki deki nongelam jungi hangne khasi bat jangkia ki breu ki bad ki bad kop he ka manrang ba kumno ban yalam nyu paj ba ban ong ba ngin shania haune pra ban le kumta naga banta ban ijaj benriu ngim don kam development don dikin thai ne no stand ki ong wat ai tang sipia yang ngim tre development bat haka chnong haka thau ka umur wat ai ka laj ma ot no ngim don kam na dong sedong ni don kam bej ki jing ij ka jaj benriu haka kerteng ijaj benriu du lot ki bar khaj ani ko ki paralog ko ki nong chong chnong yong kari khasi jang kia ladang ngilong haka ta kedur phim nyau kor ya kata ka development phi ijaj benriu kamu bab la syai pila khaki khundun dalai school don namar ijaj benriu bai thit kodru phim don namar ijaj benriu no nang ta ki khun chusa kelas ter nung hikai rum don nung hikai namar ijaj benriu myo tulop su kababun ka problem ke jing ka kraw te pila nga ij ba ka jaj benriu nga ij ba development ka dei andre nga ijaj benriu om don kam development hakata ka jinglong ka bakum kata la yap kari khasi bat jangkia jungi tongin pai ki khmat syau madu preston bat syau mas nyo bhalang kine kidang dhar namar kine kidang don ki lidar jungi hangne hari khasi bat jangkia mamdon syu sakine te philakut bat jangkia bat khasi lakut namar ba lada nuan upra hagar jar popra philakut MP lada job lada job UNPP lada job upra kin sia long kho kum kilang brot kin sia tung kho kum kilang brot hadel hi nang dawa upra namai khlaya kim don jingtip namai khlaya kidang dawa ha delhi upra wong ngam don jingtip kan sukut ha hau hanai phi ji ba pule le phi su thoi kan ni ba ladau sunchar upra hamai khlaya ngin jet UMP na pra alasan char ka NPP hame khalaya ngin jet UMP ubadai na ka NPP hame khalaya namar ba ni don kam ke jing trilang te kibun ki isu ke bangan sange tho ke ba ki paj ba ki thang kibun te haswa ka ne ka dorbar assembly ka ban salong mentau banai ru kumbalai sateli isu ke ba bha ke bangangan sawalam hapi kata kamu ngam tip ini ki spau tuli ki matru ki ba ki dawa surok hakane karali jong pra so selong hakane kan terik hato kinra ne ha assembly ngin sepek hakini singi manwan bat itu ki agenda ki ba langdon ki ba upra wa kretno ngan sapentip sepi ba keren ne nom keren namar ka don kam ba kinra ha assembly ban yatai hakador bar nde ban song sunyo bing nam ngay bau kwarat sang ma jong mandu preston mat yung masnyo bahalang dhar kin kentaj lada ka taka agenda ka syong ka long basonia pi syutim syuta pi bitar yang nga temen nga keren ya isu mde mga keren yu barden wan barden hang nengan od ka siar ngan od ka bangin ya bamdo ne ying jonga nga kloy man priang welcome ba namaru briu bak kit ya ka kam jong paj ba utre ya upaj ba usyarai ka kam ke jong beli tapi kata dan namar kata balai ngangan isi barden handai ki isu pan ngim hap habang ngim hap ki isu te kumno ken ngin chu ngin chu ngap ni hap keren
te ka syong sa pi paj ba ada pi sngew na ka benta ka ribet ka jaj menriu te nai thep ka nya ka NPP kama dia du development no ngan singin sa pek menta hakane ka result MP karno tili konstituensi ki jaj menriu bat karno tili ki konstituensi ki ya ka development ngin sia pek hakane ka result MP hang ta telah syai ka percaya namar ba balai namar ba haba kibriu ki kentaj te pi tharai sulit ai cubor yo ki thang de keding ki bread bat pisah bro namar ki jaj benriu te namar kata te ko ki paralog khulai sibon ngan penkut no kan ke jingkren hakaba ngan sa keren pat haka lasisni rangkat bat video ke babha ba internet kumno phinyo I ka than rilangam kumno phinyo I ka than rimuliang kumno phinyo I gini ki mangya kenduk pajba lasis ni pin ngan sa poj pajba phin si I menta kamit tangkan ni khulai sibon